Habar ben usaipan jad ben riuru kasan. Hayaudo kidon kumbashis pa arpau tili kidukan di Dohkha. Batang na yaudo kipa nyong song shnong kani jela kithiet Dohkha daki 1000 kilo hakashisngi. Bat barok kijat Dohkha kibadi hayaudo kidik bawanra Suda Nabar jela. Bat kamdan tangkawai ro ka Dohkha kabapen mi hi na kani jela ka jongi. Kini kinong di Dohkha klai thu ruhangi. Bahagani jela la jong kidon tang lai jai ki Dohkha kata ka kha silver ka kha plang bat ka khar. Henry ki Dohkha ki batong na ki Pung ki badan hakani jela ki red bat kim sngai. Bat na lor kata ka kpo ru ka jerngam bat amdan batre ban thiet hayo. Klai thu ru ba ka ba ya yau bha ka de kha ba ka bawanra na Andhra Pradesh. Kat ba ki kharet pat ki ba ya yau ki de ki bawanra na ka jela Assam. Kini kinong yo kim sngo thu shu balai ba ka sarkar kamla ban shimi ki lat kinenti khnang ba ki Dohkha ki ba mi nangne kin sngai kumba long ki kha Andhra. Nalor kata kila ong ruba ki Pung Dohkha ki badan hangni kim pelet jingmut kumno banla benmi yiki mar ki babaha henrei ki pelet jingmut penban ban yo pelong Pynïakob Khwai balada ki dang yai don ya kani ka jing perkhat ka e bha ban kentiu ya ka kam ri Dohkha ha kani ka jela de kali kata ka ba kamar ka Nabar balai kawan bha sine kamar banang ne gimla ban sedap kalong kumne fi ka so chakhe ka khlan ka so chane ka duna pengin pengin khlan ya ka Dohkha ngimla to ho ki kharet kini ki kharet ki tha lokal bong kiti ki poin Assam na nogong ta tek poin barbata tekum kini ki khahe te kimla ban besan ne nama kim danu kata ka jaka bakin ri bat kim penhe persan ka Dohkha te baba mangi hang ne ka Dohkha ba kayak pai ba khabau ki khapanga ki khapamplet kitu di poi ben Andhra semut ngi kata la song ban pendap te kabun ba yo ben ang tik mana ne kila persang spor por ban ai na bhoi ki ang ban ai kum ta ni mendap ring sia kani ne lom ki so lum kamar ngim dap tu por ban ki khang Dohkha ba ru ngi ong on ni siap bi da Dohkha bhoi dan na bhoi ba pli kim la ban pendap kat kene ka sor long kat ka bhoi ka por kho ki area ne bor te mak ka ban pendiang kan usnem bila song hang ni bahasa song hang ni bahasa la dan di lai fusan ni aja dan atau kini kita Dohkha pa pidi hang ni kiri kiba borak na kini borak na po merigau na po kini kitanya Assam kitanya Assam kinogong kini merigau kini ki baby kinogong kini merigau jikirut na kan ni na jela jongi mensiwa kila persiang hakapol la dong la persiang an ben tong lei kam he kam sangat ke Dohkha kimla an pen sangat kibun hagi bawan terwai kata nabo fisheries rukidan tamba kimbun jaga kumna fisheries ngiyo ki trout de katu te man ka singinum la adi si jat yo ngim yo man ka por tang da kala dap variety kami hap teh dan teng ibari teng bahe hadon pinnya hayo pak kami sim dan ba la dor lom tang kini gize Dohkha barok ka ba khamnya yo ba banyak yo hayo tu tang pi khaba teh khabau situ pengas itu tang itu banyak yo tangki kemal kop gelas kom silver tangki tu bami satu kedua Dohkha ba bawarak Nabar kan lo tayo na Andhra sini kan poi na Andhra sini kan poi te citayo ikan sam sengin rusngi kebal slam citayo lapoi ka Dohkha bawan ra na shthi dangi bu ru kanye ka Dohkha shani kam ne ra sabun ka Dohkha na shani ka jirngam po be ngem te balai ka Dohkha na shthi pada gili ki klen e ru gili te maybe shati ka don ka sos baki la ban plat ya ka shani pada ki shute ayu be tang shi jaka ki bam be tang ki tu ki plang e ka jirngam na tharai ka tu ka le jan khat de ka performance den bangi le tong Dohkha yo e ki Pung ni wai ken ki kam don ka jaka ka ba ayu ken shu bu be shi jaka am tu em ki Dohkha ki jirngam ko pi hang ni hayo pi bu pe hau tha hoi atau kam dan ka jing snew Dohkha ka ba lupa kam ju dan ni snil ka la snil lupa ta ka snil na prengi Dohkha barok
cái đọt kha ka ba kham ya yo ba Cái đó khá phải yêu tiền đi khán rái kì. Khá bạ kì. Cả khá bây giờ yêu hắn đi khán ra cả khá bạ. cái Khá hắn cái này kì khá rệt. กระดอกคาที่ขี้ใหญ่ไปขับกะขบ้า hostel hospital ก็ได้เมนไปกระตุก็ได้บันดันไปน้ำมันกิบริวกิมลาบันอาฟอร์ดกิคาเรมกิคาเรตกิเรมไปกิคาพลากิเรมไปแต่เมนใบใหญ่ไปก็ได้กะขบ้าหิน้ำมันกิ hospital ลูกใหญ่ได้กระตุกิน้องบ้ามลูกกิสุกดูน่าชายแต่กิคาเรตตั้งกิบาบามกิคาบังกลีมันตากิไลดอนกิคาซิรุใบบามขบ้าในที่มวนบัวนี่กิดคาร์กันบาบามกิคาพลากิจัด Ni sini yari tentang lalong ko musuh ya karena peramangi yang ni abad pendidik semua buat jiwa itu. Kajing ringi yang ni tentang pelong no kerja Khwai competition. Keturung kedok lat no kan. Kalau man bisnes banya Khwai banya penkalai. Ndai ya kata apa piwat ya kan no apa pidi sniang pisna kasam pipelan bag YouTube sniang bu unhe nang tu bangin yo pisan nang tu. Nhưng đây mình on wan tuat wan tuan kulong kau kaman wen kulong ke kalau kamu tekam hap se. Te ni sene bat ya ka dok kha bangim la ban penem ka de na ka mariang bangim la ban pene. To support on i begila don i maka thai ni nang ne tala biang. Tang ka tuk anem don isu lalut. Te kalau kamla te bangin continue nomar ke ne ba aman ke sni te. Kam de kalau bawang suchet ka jan ni phong adep. Phong as nem lai snem ka de ding ne ta ka ju. Kane ka bam te ka running baik. Tapi ni tang uharu, ni penbiang nang ni gumla. Tingi ong ni don tu uhar si hai, jalan US ni don kin bam bapli tang tu siang gila kut. Long kamla de ban iu, dom don bu ban Nabar ni mla wi. Ni mla ban penhe pensan de ka dok ha. Ya kena kejingiri bangi sukai ngiri ka dok ha. Ni mla de ban penhe mo penhe sadakar. Sadakar ki yo bat sembah yo bat ye gila ban bat ka yo kamar. Ka kamar ko poi bi puk. Kadang tu kan long umur nomor ba teng ke diri dok kha habun apa ke pung ni bun ki ai competition gitu teng kin ai hayop kin mla ban mentah kin atang sport apa dulu kin mla pen miพี่kalau mentah kan nama sising penyak ini kadang perkat don di dakis balong dah hajar kilo betul ndai nang ni napa ori tu kin mla pen mi man kasing ta Nabar iwan man kasing itu wan Hato Nabar ki dọt kha ki bapoi ni ki poi man kasini put tayo tipoi man kasing bai Long to fisheries lu kadi ban long kumne kan. Kadi ban ai syuk ki bet ke bagi don si balingi hang ning don. Kumno bagi mla ban penhe. Tadai ne ke ka daw. Kadi ki fisheries lu kini ki god sarkar ki ban pentrekam kan ya kan. Kadi ban pemi ki kono kata skim ba kadok kha kala ban sai te. Kadi ban la ban sai beli ki we ki la ngi mla. Kalau kumta kai. Tamalong dadai na kamariang di bentip kan kamariang beli na kada oyu. Oh, gumno kadok ha yu bakadi ban roi sini. Pen kabor minta climate sini climate stick la affair. Ni sini tang lawan katalang le apa jalut. Temun gimla ban penhe. Te kadai kadok ha ba nginyo ban ba mangi kijak bendre hong ne ri hati. Ba kadai ban long hong ne. Te long inom up defense chu kan Nabar. Te kan pi sikali kadon life spa sau pau sunduk. Te haka sinduk kadon tang kadok ha bai kadon sau pau kilo. Ni pihak plus kan ya kata kadong katno kata kadok ha. Te don ba kali sisni ar kali sitang kali. Kadon ka sisni kali sikali sitang ro. Don ka sisni kali sekali long kau ni bai dia tiat ten. Kawan bai tengtengi bahayo ngilut kambon. Tengtengi dunayo kalut duna kalong tang. Habar ben usai pan, jad ben riuru kasan.